ni ya kan nga saya ketin ke job lain ngan wara api ya ka wei ke chi thu khana kata ke chi thu khana kalau gumne baladon wei ubrio batrai ke kam sipai bat haba ubung di ubrio batrai ke kam sipai ulaya mat samlah ya ka wei ke thai sama ka badan ta ka sinong ka marchan baru bat haba ulaya mat samlah ka bat la phakli bat kunta ila priang yo bat kiya kisni ki por ka don kata ka chinya dai hapre ka chinglong shi samlah ka chongki bat kat bana ya kisni ki por kisnam ki brai kecing kecing ki dang yai i ba iwei pat batat adu ka wei ka por ba ka wei ka sni ka ba andala dakpiang ka karta bat ka snam yaki kila boy sha ka ching tho shongkurim ma kila boy ka ching tho shongkurim bat hadin ka to gele por anda pa dak ban pendap kata ka ching tho shongkurim ka chungu ulaya eka message lene ka khupor na komandar ban charge balade yu ban transfer ne ban phak na yu shakawai pat kachaka ba letrai ya kane ka kam ka chung mar kum ta boy snow kata udap da ka ching snow benut udap da ka ching snow si ka ba khrau mar ba udon ya kane ka ba i ka chung kum no nyalam ya ka lok ka chung haba ulet trai haba udan ha kata ka kakam ka chung nomor kata udap da ka ching snow si ka ba khrau re nam ta kakam nam ta ban penbiang penbet ya ka yeng ka sem ka chung ularai kut hale bat ulalet sekata kakam ka ba chingai bhale yeng buru hak cha bun snap ha ban wan phai shala yeng bat kasngi ka por ka dei u ban let no sekata kakam ka chung ulalet bola phai bola kertiang din bola pet ya ka kurim ba ka yeng ka chung ba udap da ka ching benut bat kisngi ki por ki ya ka ba don ha kata ka po ka kam ka chung ba Hendai kare ka kurim ka chung namar ka ching slam ka ching wan phai ka chung kalayak mat samla na shwai bat kalayak mat samla na shwai bat kala poi ya shong kurim na bat wei pat ta kham shimla ban ap ya utau kurim ubalet training ubalet train ha ka kam ka chung ban penbiang penbet ya ka yin ka sam ka chung ka yin ka sam chung bat karu kum chu bat ula cha bun snap ha Hadai hadin ka to kane por hadai hapre ka chingbun snap ka chu ban plut por ka kam ka chu loyo ka khubor bat ka shithi ba ai lat ya ki ni ki shipai ba kele phai shi yeng balik kin le ya kendu ya ki ba hieng hasam balik kendu ya ka lok ya ki khun ki chongki balik chaya shayeng balik pelit ya balik plut por bat ka yeng ka sam chongki bat utap da ka chiso kaman ka khrau mar sinyo snow kum ya kata ka khubor nemar ba ka ching kaman ka chu ka dai ka ba ukumen ba uyo yang ban le phai biang sa shi sen bat ban le ban ya kendo bat ka ba e ka chongu ka bola e no hadin ka to ka ne por hadin bola da ban ya tho bat ka bat ha mar ya snow kata da ka ching kaman ula pen kha pen khrum na kata ka jaka ka ba u dai ba ba utrai ba mi ban le phai shali ula pen biang pen bit phai la de bat udalet ru shayo shahat ban thit ya kiching dot kam ka ba ka kurim ka chong ka chia thu khana hu ya ka e ka ba ka kwa bat uladat penbiang penbet na ro shadong bat ulet phai shi mo ka ching phai ka chu shi ka dai ka ching kemat ka ba khrau ha bat ka ching ya nanti bat ka ching speed ka chu mo ka ba shim snap chu wat ka ching thai ka chu mar ba ukumen parat ka min sim ka chu de rai bat mas ki ka pai ha ka khadop yang chu upu samki ka khmat mo upu samki ka dog upu samki ka dei ba ulayo ba ni kan du wiang bat ka ba e ki chu te ulaya chajan ka yin chu bat ha bola tit ni ka jing khang yin ka chu ula tit fashisin don ba snow don ba ple mo te ula tit kham jang te ka ta ka kurim ka chu ka ya snow bat ka ching berthen wei utau brio ba tit chi khang da ka ching dom da ka ching bitar kala let ban ple yin mar ya ple ka chi khang ka siam bau kurim ka chu ulawan phai ka cha ka trei kala chan yak le kum no ngal le ukurim hayu don ukurim ubang kala da bia thoro ulawan kadap da ka ching ling da ka ching pisa bat mar shu ple yin kata ka kurim ka chu udap da ka ching keman ka ba khrau
bat lo kudup ja ka bat lo ai ka ta ke jing dong kam ka chong kai ka ba la penthit Henry hadin ka to ka ne por wan mi ubriu na dien chaka kuli wei ne kata ka kurum kam nang si pan ciba kum nang ciba ngan ong kurum lo une ba hadin lo di kurum ubah kamar di kurum kala ya ka ban ciba mar kuta uta ubriu ka ciba ngade ulok ka mari ya snowi kata uta sipai da ka jing yam ram da ka jing yam da ka jing len yam da ka jing thang men sim bahadu kano ka jing syam ka hadu kano ka jing expert na ka jing quality ke chungu banyak kendo ya ka kurum ka chungu ba un syam ka ta ka jing man henry usyam penman da khongpong ba usyam penman ba ka kurum ka chungu kala i no ibu udak da ka jing thang ka ba krawe ha ka men sim bar ka download ka chungu mar ba ka bai ke chungu kala kelim na pat shawai kapakut kacang kaneka story kalau kaba snowsi tambah kadang pat kacing hikai ya kacing bat kacing long mensim jongi ki kestan habakum gini kesi pat kipor ki pamenta ha kacing kacangi ngilacanya seriam ha bat kaneka breu lesi la pilas ngap hai ka story pala snow pila pelacimot haba pi pelacimot kaneka story kacing mo kacing long kestan kacing iru kacang ya seriam ha berkene kalong kacing long berkerukom jong kene kebreu nomor ba kala thok kala syukur no ya la ukurim ujong ya la ukurim jangka but yi hakane kebreu hakane ke story bakane kebreu kala ete cutang bat udah kebreu kadang pen kain no ke cutang habang ipai pengirin dor sa kacing mbak kecolong kebakan jam sim kata wala dahila ya te cutang bat ukres rei kacing kacong ipat kum ki banget idang ya kelem sik bar kapop idang thok idang syukur idang le iga bar kaplo persya ya kamon kacong blay ke kataho kabang idon kum kata kacing long nomor ba hapo jonga jong hab nomor ba hapo jongi udan pada we ubri ubadan hapo sim sini utah udah syaitan nomor kata hapokum gini kisi kipor kata ba penyalap ba pengkran ya kecing sisa jong kaktin iblai ka than ki ban pediang nomor ba syaitan loyo ban kang genti ya kecing kecing anda ba syaitan loyo ban kang genti ban kang ya kecing kang ukres kumba uang hau norwasim simba pitik unang pedem uyang hai jing khang uap ya pi ba pen ple ke jing khang utaw ba ple mo unyo ban khwai ni lem bat namar kata ni ba ka jinglong jang ne ka bre ba ngi orai ka jinglong ba ka jam sim ka jingi haba ni thau ya une kurim ubadan ha ka yeng ka ubah hadin haba ngi wan ring dor ha ka jinglong ka jam sim ka dei bo syaitan uayo chaka ha ka chim ka changi kum ki banget nomor kata ka don kap hai ni bang yit yelade kum ki banget kum bagi kami yelade bengilong ki kristan kum bagi kami yelade bengilong ki banget kum bagi kami yelade bengilong kita ke nombor ki chong Jesus yit yelade ya ba syaitan udah ya ban kam genti ka chim chong pi iu kan chia ka chim chong pi nomor kata kenal ba kan nat ka changi ka dei ka yin chong ka chong men sim nomor kata yang dengan ayat bau syaitan unsan syam kamet kapa yak kacungi nomor kata hakani kapor kani ka khlimat kani ka step ka mata kamat ka pangadia sambat phi mata kadai halor kani ka phang ka bangala chiet katai ka jinglong jim jong ki kristan ki ba shisha ka jinglong jim jong ki kristan ba shisha kata gadai kamat kabang kwa manya pusan badia plecimot bat phi para banget hakane ka pohon kane ka khlemat kane ka step ka mata kabang la prisang nong rem ya ka da ka city pol sinong philipi galong ka galong ka ban kong ka khot ka bat nyo ka ba pol wang ba tang ba garukwang ka ching ba cheng phi ai kan ya dei bat ka gospel grace kata gadai ka ba kata kani kamat kabang kwa pada sambat phi habang apel cimut ya kani kapang bat kabang adang syang ban pen kre abang anda bang layo ka cingtet
Bat yang kena program ni kapag ada iban keran haka jaka haba ngalasyak berperkat ke ingan keran na kabata kena jing syakri rei katba ngadang pelet cimot dah kicing doai ban kabor jing sta no ublai ku dolat da ka dol lenti ya kashim ka janga ya ka bangan pelet cimot ya kena phang jing long jing Kyrgyzstan ke Basisha marah ka jing i ke jonga ba ka jing long Kyrgyzstan jing ke Basisha ka si ka banta hiar dor bha namar kata dari mata kata ka pelang ya ka jing ka jonga ka bangan pelet cimot ya kena phang ya kaban ya sambat pi ha kena por bat ha kena khlemat kena step ko ngenta bat ha bang awara ya kena phang preng ka jinglong jingem chong Kyrgyzstan ke Basisha bat ha bang ipai bat pelet cimot ya ka kintin Kyrgyzstan ka kintin Kyrgyzstan kawan ka kintin Greek Kristianos kamut kinamut jauh Kres ne kibreu kibalangai hau Jesu bat pediang ya kicing hikai kicungu ne kibalang ki dekat hakamat kibalang ki dekat hakabalang kabalong temek kicung Kris kata kedai kicimut Kristan nomor idan ibai long kemi hantai apa balang kicungi ibai tai bala la khlan no yang sisin habang ngelet dan kam seselong ngai kedu ibai usama ubai long sarong ba usai kerang bawang ba ngadai bas matching ya seng ba te ong haba pislo sarong kumta hato cuba nga kai di cimot Kristan utang yongan umla ban cuba tang di cimot Kristan umte teng iklim padel debe ngikap padel debe gidai ai ki Kristan rai kemau kum ki bangai ha ka por klembat kan ka step komenta kumai kamel debe ngilong ki Kristan ngilong ki nombot ki chong Kris ngilong kan ki dekat hakamat ke cikun kabalong kan kabalang hakane ka por bakane ka khlemat kane ka por kane ka khlemat kane ka step komenta ngan pasyak habi tangi ki sembo perkhat na ka tim ke jong balai kumno ka jingem jinglong Kyrgyzstan ka Basisha kini ki sembo puson ka ba kilong ru kum ki jing pen mau ya phi don na pleng na sang na pleng phi play yot ngo bat pila nang ya yot ngo phat pila chi ya yot ngo ne ka don kam pa ya phi ba phen nang ya yot ngo bat ya yos ngo khnang ba ka tim joblai ka shong ha ka min sim ba ka doru ka chopi mar ke ma ba ka tim ka joblai uno thoi shi bru ba ka tim joblai ka long ka chu menin mata ba shi ke shidu ki bom chikut ha ba gi phai gi pula chimot ya ka shi thi pol shi nang Philippines ka ke shi thi ka bosto tanat ha ba pule ka shi thi ni mar ba ya ka shi thi ka ba pol lo tho men ba udang don ha pa ka ching sha te cha khum ha ka yi men di ha po room limba kajing limba apa predictors ubalang unoput ke jongu ulala ban pripoi ka shi thi gi ba por ha preng kajing khom ji ki kenjri ha preng ka ying bendiro umshibla sangat ban nyalap ya ka gospel nomor ba limba ka shi thi ke jong pol ka pen kala pa ki parab ngai ki badan ha po Philippines nomor kata ka dau ka ba pol ha bagi pulai ka long ka ban kong ba upol bawang ba kayin bendi baki kinciri kimdai ban khang la denga ya ka bangan ban phla ya ka gospel ke chong Kris dei nomor kata kadau upol ai ke jing tu ya ki parang ngai ma ka ba upol hi dala de uang ba tolong pi kino perthu bot ki chonga kumbanga chong Kris dei kata kadau ka ba upol upun sun hai ki parang ngai ki baran apa Philippines ba ki long ki Kyrgyzstan ki ba Shisha ki ba IC ma ko bawang ka sti upol sinong pipi pingsam bawang ba yang ka ban em long Kris bat banyak kalau ke cimenton bana kalau ka balai pingsam bawang ba kala khain sunrum no ye ki ke bro ki jingdan jingam ke chong aparo na ka ta Kris kata ka dai ka badan ha ka sti upol sinong Philippines bat kami ke cingkeli ka bakrawe habang ngapusan ya ka mat ka bangan ya sam preng pi kami ke cingkeli kumno kum ki Kyrgyzstan ki Basisha hidai badem kumno kum ki Kyrgyzstan ki Basisha hidai badem namar ba hapren ka cing pusan ba ka cing pelet cimot jangai ka phang ngayo lai tili ki mat ke bangan pasyak hapi ha ka por ka khlemat ka step komenta kamat ka beningkong kalong ba kum ki Kyrgyzstan ki Basisha ngimdai ban pinya seriem rekat jala de berkalai bat ka perthai
Ikamel de bagi lagi Kristen ki mau ba ngindai ban pinya sri merkat de bat kan bat kene ka perthai ki mau ngi kum ki bangai ngi kum ki Kristen ngi kum ki nomor ki chong Kris ngi shong isa kene perthai ta ba ngindai ye ngindai ki chong ka perthai idai chong ai idai ki chong Kris namar kata ngi idan ngi la pun shisha ila de bagi long ki nomor chong Kris namar bangi ngi la de ai ngi la de ban pedem yo Kris ko udang pedem ubashimat ha ka ching ka chongi Wat ai bagi ni kicing internet trong cái cái perthai bakin kring ya ka download ka chongi la kolong ha ka rem ka bai ha bangi pha bangi pai ha ka rem ka bai ha kini kisi ha ki por ki bamta ka hiar dor pha bun sin ha ka chingam ka chinglong chingi kum ki chat benu pasi gi chu kloi pha ban catch le ban plecik ban perthobo ya ka ai ka ba ki reset ni ki le mo ha ka rem ka bai dan wei irang ba ibalet yo habai le hayo ile ban thi ching na po bhutia ile ban thi patulun ile ban pe kata ka patulun chin te kata na marata jan ka patulun ka ba haba kaniki si mata ki tip ya ka kum ka new fashion mo ki pen pai ki kho siu ki pen pai ki kho wa ki chung ki ban habai kli kata patulun ka ba hayo kanu ki poidon yo kani tang Sanspa, habai keli kata kapatulun kapala pai kili ki khasiu. Kapoi jan marsitang jan khadar jan shisha jar khadar spa. Harai wala kataru idang i pat bun ki samla haka barang ge jing kidang phong pat kumi kata. Nifar kata ki kloi ha ban kat sia ka ek borok ma. Ha ya ka perthai ka krim hatai ka khmat ka jungi. Nifar kata usaitan utri ma ban penitana. Pike mau ba tat ya ke ema ubat wadam ha ka pel dan udang pen internet yu tau sok ban bang te hakani ka por ka hakani kisi ki por me matar mo usai tan ukhini ki ma do changa jang phi ya ka ban kwa ya kita ke jubro ki chong ka perthai ya ka ban le bakan long ka pin so bhai kai tang ya ka do bat ko bai ka ha pa yo shin kai bat wei na ke para sama po kabalang kebangidan uang ini kini kikentin asno shona ka chim chunga uang ba teng ha kini kisi ki por ki mata habe dai karyam ka bai ha ki samla kan thai mo ki pendan kam ya ka chan kirsha ha ka si sande bayanta ya ka buram ka chong ki tang ka si sande mo ki pendan kami ka kirsha badai ka buram ka chong ki tang ha ka si sande habe ki le chin sai re ka balai na ta kiryam da ko wei pat karyam Namar kata kenal kum mangi ki belong ki sama ihapana husiar bha namar ba usaitan wan ban terwa ka perthai ka wan ban terwa ai ka chong phi usaitan wan ban pen khringi ki khmat do ka chongi ya ka bangin kwa ya ka ai ka bra ka ba ki kwa namar kata ka don kame ya ka chongi kum ki bangen husiar bha ya lade ha kerem kabai namar teng habai kiran ya kerem kabai kan teng ki beli uang le yu ka batang syaba ka ba kondor ka rekomen sim le yu ka de ka kerem ka tambah syaba ka ba kondor ka rekomen sim herre ku ki prabe hato phila balong nuksar hato ki beli kila ban iya kamen sim ku chupi syapa dalele tin mula beli herre ya ka ai ka chinglong ki chupi ku mamal ka si ki pau ki sok ki ba syaba Namar kata uci su wang bai ya kecing long trong phi on itu ni kisah trong phi namar kata kenal pa wap stol pol kuntu yu Timothy wang ba domen long harukam ya kecing ko cing kum ki bangai khantam ya kecing cing kum ki sama bangin na husiar hai ala de yit ala de hatu kan ka karyam ka banga ngariam hatu kawaran ni kecing so hai ki para macan hatu kan karyam ka banga ngapong ngariam hatu kawaran ni kecing so ha hayi hasan ne yo ka bakin sia ben sia kan thok ne mo namar kata ka don kam hai ka ching kum ki bangai bangin yit bat plek ching ba hai ala de namar ba usai tan utrap ya ka ching changa chang phi ke ma pa unong mudui changa chang phi unong chang thai me da basni ban trap ya ka ching changa chang phi ban ring seti ai ki bro ki chong ke ne ka perthai namar kata kan mau ba wap stol pol wang ba kan mau ba kam met ka chungi kalong ka yeng shong ka chong men sim hai ka dan kangi bangin penom brom ya kam met ka chungi ya ka ai ki bro ka ba la kalong hakariam ka bet ka chungi mo namar ba
hakini kisni hakini kapor gini ki khlemat kamata ke mau ba kacing long Kristen kacing ajang pi kamdai ke bangen sialap tang yak tim joblai tang plopet rai kacing long Kristen ke besi ajang pi kadai baban la kasi bagi brio ki i kacing long ajang pi kumno ngiem ngilong kumno kaya ke yang cingi kumno karyam ke cingi kumno ka tin ka thli ke cingi ke bangi kiran kata kadai ka bangi yalap ukris man kasi lada ngikran neki ai kubro kitin kiba bah kiba syam snow bah kiba kibreu kisni ki berkisno tanat mo kini iya kacing syai kacing ukris kadang kacing ajang pi kenapa ba kacing syai kacing mensi mukut bak lemba kacing Jesus kan ting syai hakadur kacing ajang pi nomor kata kan kidai kabangi alap ya kating jomblai teng hakacing cungi ngisno tu bakla yang ba banyala bi kating jomblai di banjang taban pertama ban balong cing sengala enrei ngintip ba kacing ajang pi mama la kasni kidai kabangi nyalap ya ka gospel kacing ukris kabangan kadai kaktin katlit habang ikiran ya kaktin katlit ba kaktin kabang ikiran malakasi teng utli jingi umla si ban kontrol ban kontrol ane ban telakam ya kaktin kabang ikiran kawararu kacing snowsi kapun snowsi ya ya kibreo bat kumjuro ya ublay kaktin kabang ikiran kisi ang layu kaktin bayo ay ngan keren kabamon ngan keren kabangamon namar ba kaktin ka ba yo ay teng pinsa ya snogen ba kibreo bakin timsang rukim salin namar ki khen me kata ba kaktin ka ba ngi keren ka ba yo ay namar kata ke mau ko ki bangai kaktin ka ba ngi keren ai ba kacing keren ka chong pi kalong ka ba chali chum ka ba penkhang ka melu ka ma store por utho ka sti por sinong kolosan namar kata kum ki bangai ngimdai ban ailat ba ngan keren ka bangamon uthli ba ngan keren ka bangamon ngan timbreu ka bangamon ngan tim sang ka bangamon ngan le ka ba ngan keren ka bangamon re kimau ba kaktin ka bangi keren la kalau ka ba bahana basni ni hapat ai jingkhen ya ka hak smart jumlai hakoi kasni ka ba hako gospel ka jong Matius ni chem ka khan ar lai pendrio ka ba Yesu warai kini kitin ba kaktin ka ba pikiran man kasni kadai kan ni hapat ai jingkhen hakmat ka jong lay hakmat jong lay hakoi kasni mar kata ucakap warawang ba amla ban mi na ka chu ka pukri ka babang ka bathiang kata kadai na uthli pada garbiak sintur jongi nomor kata kan kadon kami ngikum ki bangen tek lah kami lo jong thli jingi onam paria lamur seri satai ya kabon warak ka cing sosi bar ka bolong persya ya ka mon ka jong blai bar ka balai gimdai penyakit lingkor lem bar ki bangai teng hage di kisi ki por mata bagi pet ma kidai ki para bangai bal det khasin ki bala wan shika cing shakri ki bala Sebentar kami kecong terai hari hadir katuk kena por bar kicano apa kicano ada panggilan syam gi kecingong dicuki kia em gi long biang kumbar ai bar kene ka perthai bar ki parlok ki bar kicong ki bamen suan bar habang wara ai kene ka benta bangim de banyak kut lengkol lam bar ki bangai arora ai phi kowe ka story ka bangai experience ne ko ai hayeng hasam na chong bar hayeng kasam kucungi gilalong ke stanut imei baru bagi yang kesam cungi te habang apek pada kacim kacilong ipa ikam ele boleh ba ilong kristan dari kacim cungi ipa kami deh kerkum kamon kacang boleh nomor ba teng nomor ba hakis hakipor ki bamensha idang bang idang di kia teng haba ada bang ilah hek lasan ilo i kacilong kacang ipa ngasmusi ba nomor ba tang shu ladi kia no ladon katma hi bani mai teng habang idon katma kum kata ka yin teng kuat nomor kamlong ka nuksa bar kamlong korukom nimla ro balong ka nuksa ya ki khun teng habang i kum kane ka chinglong teng hak andala dei la chanmit ki bre ki lon khat ki parlok chi pa ki lon khat na yin mo bandi kia re andalawan phai idon ba prengka cingguan, aprengka cing semakian, teng habang ii kum kata teng ngarit kemensin. Ban hakoi kasni ngaya keren beti mai, gong kum napa him so tu
Bapi pila day ubangai ubala syakri ubalai pila shimata na gamit ka jong utrai hato ka dam menta sa ipi ban shimata bat papindi ba yakane kakian habanga keran ngaya peni ban imai idom ibitari ni yang balai ba milaya ba milaya san mila sang manya asdang manya keran ya yang da milaya biang ngaya pet to ngan mi na yin hadu kata yo to ngan mi na yin kata kita ikran hak por kepada yang syong chit kan haba ikran yang kata kentin ngabal imai idam ke khosil hak cintia kepada dia bat ni doai nak kata jungi bat hak ta kami abangi doai da kajing da ka donut kabaya mar kaba bat kaba thang shisha kamen sim haba ngilet ban doai ha ulai anda bangi let ban doai isngap la kasngap bat anda haba da sngap kasngap te anda palamit la thiano anasya mustaq namari paching ide basmak haban khithia te hakta kasni islam haban khithia bada bai ie ngai khat yang wan ne te yang khat lai mai te bangal khat ime yang sobha ma bina kai ka pikiran kai ka pipeni kai ka bah shisha renga ka jing buat yan habreng ka jing shongshit am so thu kai ka pikiran sobha ma bina yang nadu ba minit ba phia dwai khmat chunga habreng ka jing sat he habreng ka jing sat khrau ka chunga habreng ka jing long khrau habreng ka jing shongshit ya chunga hari phim ya tho phe dwai ta ka jing chunga nomor kata ipa shi thu khana yi hadu mata yong ba kachaka dik ya hasor hano pangam tipshu war chiri chapolo ru na ya bala shang ban dik ya hadu kata ka jing long ka jing pa chungi nomor kata ngau ya blai badai kata kami ka bau umen sin jo blai ukta ka ching ka chungi badai ru kata ka por hausnam archar atiki kita yo atiki banai kisnam ki balok dau bat deh kata ki kisnam ki balok dau ka ba penlong ya ki ka ba penlong yi ka ba phai jo blai ban no ya ka kian ban no ki parlok ka ba penlong ya ka ki paramarchan ki kili ki ba kumno phila ban ka kian aba phi pladik ha yang ladang adon kamon omdan kecil ladang adon kamon omdan kecil bat haba dei do ta kapor lasdang ban penthmai la de lasdang ban cinga sai lasdang ban pule ke bible dei hadu kan kapor kelmat kamata kawatra e kayi kasan ko ci kaba shat kaba khiakrat kaba ngin syagri ya bulai kaba ipa ila ilo kecing melit basri ko jongi ya kaba ila i haban syagri ya bulai minta bat ila nomor way nakirang ba yakit kam ba yakit nang kon lam ya kakaman syakri hang tepo balang kuria bat ngadap ru cing sok man ka bakhraw bat haba ngalet haba ngawan phai shi bat haswa banglet phai shi cing pule ipa chu hikai nga pachne haba me milet michin kane ka kam ka ba kane ka kam ka ba re haswa ba minle ek bro haswa ba min pule bible haswa ba min pule yakit kot ken mau ban bu shwayo blai hakpat bo blai ulong ni kong hakachim ko chomi ada medan ni kum kata kathong kan warai ka chingchap ime ini ki kenten ki bai pa ikran kachupan kan mau nga haba kadan hachim pule badai hadu kan ka dai lomba kata kapor kan ka dai hadu di lo kata kapor ka penlang ipa ban kenga nomor bang haba nga warai kan ikusa de kan uksa bai pa imla ba ngora kan ka nuksa bong bang imde ban ikut lengko lam barki bong ngai apa ipa la de bangai kumno pat ila ban ikut lengko ban dik ban ba pat barki bong ngai ngatep ya kan gawai basisin ba kadon sisin badan ba pa hi badi hayeng kadon ba kecing kedrum keram kadon ba kecing ya kelas kadon kecing ya tim kadon kecing ya mai kadon kecing ya ria kata kadai ka ba umlalai namar ba kakiat ka ora ba yakai ya kecing yahuri hura hayeng hasan namar kata dai na tu kapor ka ba penlong ipa ban i no snan ki parlok ban i snan ya ki ai ki bro ki jinglong jingman ki chong ka perthai ban mentah la em ban syakri ya bulai masyong ayu ya bulai ya ka ai ki bro ka kecing kalah kecing pi kecing pelong kecing dai lebau men sim khoi dai lebau bulai ba yai trai kecing chong pi ba pidang wan ban kalah hakapor ka ba biang namar kata ka ki dai kunuk sai kecing ni bakin mau bangim dai ban ket long lingkon lem bat ki ba ngai dan mau pakai kecing ya nanti kecing ke mana sini haka kam kecing trai kecing ye kendu ba beki bre ke bangai ye kendu ba beki bre ke bangai teng ba teng gi judan ke kitin tang na mata ki parlok kita bangan pensro bahai ki parlok ayu kan shim bangan pensro bahai ki parlok
Rai kam klan perkhapat ya kachim hayeng hasam barkham perkhapat ya kachim lade tang dainam tang nama taki parlak kapoi pat ya bandi kerni bandi bat amla shu bandi pat wat bandi ropat ya kata ke ba ki ladi namar kata ke ma ku ki bang imdai ben kun lengkor bar ki bang mai namar kata ka ba ka tinjo blai ka hikan ha ka shi ki pol skinong arish kinong karen kolong ka ban rio ka khat ka ba pensiam ya kata ka bentang bat kawai pat kamat kabang dia pas kawai pat poin kabang dia perkhat bani pusan hari kapor kabang mata kolong ba kum ki Kristan dan kum ki dongbut ki beshisha ki jong kres kenmau wat ai ba chim muchingi kan long kum kawai ka kasim kalambet phi chutip na shapi shaknai ka ai ka kartang ya kasim lambet ni chutip ya ka kalambet apa pipat ya kalambet kalambet apa pipat ya ka dur jangka ka dur kimrat kalau juga khanai no bar si bentar kadan kasner ban he baladan lu kan ka competition ha preng ka chia compete ha preng ki sim bar ki kisim ki ba he bar kimrat kan ka kalambet kadang ka marat ka pasta ba kalai ha ba kadan bar kimrat ka penisri ka ya de ki kicak mar ba kong banga ngade ya kimrat ha ba kadan bar kisim ka sai ki thamne ka he ko ngade ki group jagai jong kisim mar kata kenal katakan kedai kacim katakan kedai kaduk sai kacim jong pi habang iong ilong ki jong kres nyimdai bano ki jong ka perthai habang iong ilong ki nombor ki jong kres nyimdai pat ai la di kali ka perthai bahkan bangin ya khlak liang biang pat bar kali ka perthai mar kenal ya ka perthai ki ba philai no shisin men ba phila breng yo kres phila komo ka kti ki jong philai no kita ki jinglong barem ki jong pi mar kita phindai pat ai la bagini ki jinglong barem kin sno pat hapi sa shisin pat mar kita wat ai ka jing jong pi kan long kalambit kaba Asia hangnet tak kajing yang kajing long Kristan kaba shisha hanet pat ne pat la haudi ka bi ka bentapat ngalai khlap ka perthai namar kata kan kadai kaba ubli smau tanat ya kajing jong pi kata kan kadai kaba upon wai kajing itu bangim dai ban penisri merkat kala de bat kane ka perthai namar kata ngihapan penyepher ba kijong ukres bar kijong perthai gimla badia mix lena gimla badia khlek la habang ngawara ikan kacing kadeka habang ngawara ikan ka bentang ka cukup mau ya de musya ngade ibre ba cubi haban syat musya kan ngade ibre ba cubi haban syat habang ngalet school kelas 9 kelas 10 11 12 man bangi don sport man bangi don school week ngim cu pedu kacang session kadek ka bang mo ban syat ban pek mano untip tang wayo syat untip lerang mano bapek bari video ro cutip hari adalah pedi video balari video kecing lerang tu bah kabakai mo nomor ba teng ki perkhat belu gali labi tutu teng dei hade lah kasnam kaba hasyong kelas 12 yele pikirik chisi chapa sya maulung pra chapa istan balat hak tu kesni te kala IT lu shisha ka syat kabra poi hi ngada thai shisha kata kamet op down syat mo nani syata suruk balat kadek suruk kabar bah suruk balat bargale ka basliu kecel lu kamet maka dahun shisha kata kasyat andre ngai keduk yo wei uparlok ku jonga uba ngajia i ba ya let haud wo phis no kumno teng siong snow bang we syat ke yong kumno phis no hakakam jong ublai phimi khmat hakmat du hakakam perthai hakmat du ani kata ka perkata e ko mersi ku jonga hakakam ku jong ublai bangai syakri dai manga wasan ko hak pres worship hakakam jong perthai badai manga wasan ko hakajam session hakano gor ko ngala plong nuk sai ki bai kata dai lu kata kapor ka bangai yo sangkai bu kapin kelai ka jenjunga barang tu mentang ngam cu dabi cu ka syat kumbang lo muswa dai lu kata kapor ka pin kelai shisha ya ka jem ka jonga nomor kata haba nya tentu iki parlo ki ba i ban syakri yo boleh yang ki warna bete ka haba ki kenu ki cing bakala ki kedoh ki peni teng haba ki kedoh ki peni ki don kam ban baik bat kawai perkamat ke baong ba kum ki Kristan bale kum ki nombor ki beshisha ke jong kres nimdai ban e je ke perthai nimdai ban e je ke perthai andre hakachi makachi long ka changi mo hakani ki cuk social media le mata le ka ba jelai ha nekong e yale ka ba ngala ka ba ngala man ka ba ayai le ba teng habang i phai wi pa hakachi machung long ka sim habang isim ban pulai ka Bible 3 minit ka khmat la reng sam thia la ngai umla shuban pulai ka Bible umla shuban pulai chiwat habang ipek
mobile, habang ipek yaki reels Instagram, habang ipek yaki YouTube, kakmat cengi like taruh dang thias baik, kampat syok sam thiak. Kadang bang baik kat nang scroll, kata nang scroll. Ringin tepat, ketuk bentar, ngela replace dapat dia belai. Hang cakap dengan pelut pohon, dengan IT dia belai. Ada dengan iPod syuk, ada dengan lah sam thiak, ban iPod dia belai bangin thiak no. Ketika bapa, ada yang iPod bukan yang pertai, lalang kembali, yuban lah dia belai, ibu pada kalau kacang ke pertai. Nomor kata, katakan kira. Kecil kau cakap ikut ke kestan iman ada kesini ke batek waktu mah kada ke mobile phone. Abang ini kau yang amat je leh. Tentang dia ngimdai tak ke phone ke bangi ibat kan kontrol makai ini. Hari dari bangi ki bapak pendekan kan. Hari ladang yang nampak kan pendekan ke phone kaya kalai ubril. Tentang untuk syuk kapor bertia, untuk syuk kapor ban khitia, untuk syuk kapor ban hakam kom. Temar kai kalau tak merau. Namara kini kisni ki porta PGE kuno. Haba ki khun ki yam ki kini chule kuno. Ai de ka mobile. PGE. Ki khun ki ki kini ki pa mas nyam ki khun ai mobile chak. Ki khun ma. Lapun beli lepai ki khun dak dak ka mobile. Hande ka kitin ki choble ko kuno. Sa pijak ki ha ka chi kai kan. Chi snai ki chong trai. Ni lalom. Kompong. Hajika ingin besar ki khun dekat tin ke joblay besar kan daki ke bro ki cinglan jing pertai but dai no kata ka cipun bele joki bhi ke gini sakini ki tayo akini ki ini kisi balai na ba ikna shi pausnam tan kada bo mai mobile hinman is different thi anda baka mobile ka te marau yaki khna ada yang kata berkom pe nomor kata kumki kime ki pa katon kam hai ki pantek la kam ba ada ki ai la ni ka mobile ki bakan bagi yaki khun bakin pendekam hai ka takata lai lam bakla bat hani kicuk bamta ne ki khna ki sharak ba hai kan ki para arkami janga tingtang khat lai khasasnam kila play account Instagram kila shna video tik kila ad u ne account chuki haka YouTube hadu kata ke sharak ki khna kan kisi temar kata kepertai kaba yiem kalanang start na ya start ban ipet tu ladang ima ban hisi ban besar ban hikaya lagi cengki kun kalai lam sika cicot ban ban ipet ya ketika kabenta ba ongkum ki kristan ki besisha yim dai ban i ka kepertai nomor kepertai kepertai mata kabaro ni thap tang hapla mo ka mobile phone ni thap tang hapla ka mut ni kit chagai nomor haka mobile phone i ilo ki cinglong cingman ki kepertai baro te den mar kata kadon kami ka cungcunga cempi bagi te la kam hai la de bagi de ban anak baka mobile phone na ka ek pro ki chongre ka perthai ke te ken khumi ka cungcunga cempi bakin pelong marau mi pat mar kurus pro ban pelan marau ngai phi sai shisim wat ai bakin ki cing te marau sai sin ken te ken khumi ka cungcunga cempi ban bagi pha bi pe ka cing kwa bra ji ka do bagi pha bi pe ji cing kwa bra ji ka do kham tam ki sim ta phi ki sim ta ka cing chalai ha ka cing di drugs Kicing di rock seni kisi kebecelai ha. Bawat cikurim kethen misalnya coba di rock banyak hi rock hadu kata kacing syarkai kini kisi kipor ke mata. Nomor kata apa ipat hala lagi ipat ikini kibri kepala adik bah bandikian. Lada ubri ulah melin bandikian step mo. Bandikian step lada uyok kian step ci buku yuk lada uyok kaya. Lah ada tang syuk kian kendat pan. Mulai syu. Te kita kena kecing kuat berai juga dok kabatek kamu kum hai kacing cengai cempi yakin kesini forum tan. Hoi teng ni opat balai ni bom di tiap dah kan urkom katek kakum. Hari katek kakum bari pi dak kawai ka betan. Teng nyimdal syuk kapor ban jadwai ying musisa ban syakri utra. Nyimdal syuk kapor ban ai kacing kai kacing snang ya ke yiti khun. Nyimdal syuk kapor ban jadwai ban ya pule ba bol rang hayang sam. Kata kalau itu pak kalau kita nomor hakini kisi ki porta mo ki baladon mobile mo hayang ka chong kakam ba mucudan kacingnya rengkat mo teng bangsa way hadin nomor ba la ka chong kakam ta mo hak mobile gila don lupa la ka chong kakam mo te nomor kata kacing nomor kata upon kan hakade ka benta ukuntu wang ba haka siti por silong nu kalau kanyok khat ka khandai ka por ba habanga mut ban lai ke ba kali ka basni ka yang lupa khmat
Kani ko pasniu kala yang lupa kemat. Kumno ngingin lah. Atau dah kabor cungi pengen challenge pengen nyala ya kata kabor cungi apa aja kada atau ngila. Dah lele nginong lah. Ada kadang kami pun syuai syuai, ban IT syuai, ban pelan cimot yala deh. Hau belai ban IT sisa tang hau belai ulah kain banai. Ban yala nam ta kacim macam pi. Nomor kata hau belai kai ke bawah mela, baru kan tolong ke bala. Kawai ban kadai ke cikok berai cengki kemat. Habang ipat ika, habang ikiran sepanggil ke cikok berai cengki kemat. Kemah bak kemat cengki kalau kai syarak cengkemat. Nada kemat cengki kalau ke basmur, kemat cengki kalau ke basmur, nada kemat cengki kalau ke bacingut. Kemat cengki kalau ke bacingut. Bau cisu hikai ke betah. Bau gospel Matius kalau ke bandreu. Terdekat ke bakat ar, kensyam begitu betah. Bau cisu hikai. Nomor teng ki kemat ke cengki tentang ketika kemat cungi kalau otomatik matan. Bani kai ke bro kabang phala kabang kringi ki kemat cungi kakloi phaban stick ya kan. Bad hana bak stick haga kemat cungi kala pha message ka download ka ai ke download pa kala perkhat. Hadu kan lo kacing kloi connect pha ka cimu ci perkhat cung brio ke kemat ke cung brio ka download. Sisin boleh i ke la kloi ban perkhat hadu ka ta kacing kloi ban catch. Ka mindset ne ka kemat ke cung brio. Mar kata kum ki bangai apa kum ke di kapor ke kelebat kamta kadon kami kan bangin su IT hau belai ba uprapa je Solomon kalau ka ba ar pulai ke khat ka ru ba ko khun to ai hanga ya ki khmat ki chobe bat ka don ka chobe kan pin sngau ha yanga kita kan kedai ke ba play upan ka ching ko changa chang pi ba upan ni ka khmat ka donut bangin IT hau belai Kenang bau belai unyo banyalam ya kai ya kacim ko changa chopi la dau belai yo banyalam ni kacim changa chopi kemudian kita kacim kwa brai chaka kinam kring kinam trai kam shu kacim chu perkhat kacim nomor kena habau breu yo i habau pusan ada breu perkhat hade pok perka bat habau perkhat mo kani kapap ka roi kesan ada bakasan ka khai kacim ya dan dia nomor kata kadang kampai kacim ko changa tu gi ki khon ki chobai bakadon kami bengen duai teh mana kasi haba kacim ki changa haba ka duai menit ban mestet ka duai ba ublai nyalam ye ki chimut ci perkhat ga changa ya ka donur ka changa ba ublai nyalam ye ki khmat changa bagian pet tai kai ki bro ki ba ya dai kum kamon ki chobai harai ka bang adang duai kum ta harai badang asyam menit adalah tiang na pusan sibut ki chingba kala asyam merkata ya ki chingba mla ka chuni kadang kami bersu IT hoblai ba ublai unyo ban le ya kacim kuci bau belai nyok banyalam ni kacimot ci perkhat kacungi ya ka bagian longkan bagian em kan katup bau belai usubha mar kata kan mau kadon kap ya kacim cungi kum ki khun ki jong belai bagian longkan ci ba IT nongkong ha belai ada pila IT ha belai om dan ki kita ke boro mar kata hak ni kapor bahkan ke khlebat kam ta kum ora kacim ya kacik ni kum no kacing em cungi kum ki kestan ka daiban em kacing em kacing em bar kacing long kestan kacing ki basisha ki bau belai ukwa ya kacing ko cing kan kadai kan kata ka ba ngin IT lot ha belai bangin IT lot mat ban sim ha belai ladang im IT mat ban sim ha belai dalele lu belai unum la unum trai kam kacing cungi hari kacing IT mat ban sim ko cungi ha belai katakan ke bau belai uyo ban trai kam ye kacing ko changa champi tang tangi pan yong ni IT ho belai tang kacing IT ko chungi yo belai kede takai tang nagar meang sintun re ke download kacing ai yo belai kam accept yo belai kam preng yo belai bat kam ai laru bau belai un sen shari ko download ko changa champi dei nama kata ka daw kasapan hiap tor hai kacing lu cinglong kestan kacing hi ke si por ta mar bagi pat kacing cinglong kestan ai ke si ta mo ki cukha ko ke kentin phang ki ong nominal mo ki batang ke kertang Hari kim in pan kum baktin ke joblay. Habagi pet ni kan ka cela Meghalaya la tapi ka kum ke Kristin state. Hari i pat hana ke cela Meghalaya ke sini. Kadang ke cinga kremsi, kadang ke cinga didrak, kadang ki kam ki ba aurea ki ba hakan okor kum. Kabangi na usi ban batai. Kata ka badan ha ke cela ke joni. Tapi kum ki bangai i dai ban em. Kum ki bangai i dai ban em. Habagi em ha kum ka ka caka. Hatu kum no kan nyala pan long kuduk sai ki bai. Habang i kan ke cinglong cingman kiba kum gine kiba ker tawiyar kiba ker sadong ke cimcungi markata den markata ngi ke mahu bor wai sem simo atrai ha tabas hem man om phai din habreng galenti ke cimbom hok markata kadan kami ke cimcungi bagen shu wai shi blai ai ti bai ha blai bo blai unyo ban yalami ke cimcungi bat ka wai pat
kaba ni kum ki kestan ke syang imdai ban e je ke perthai ni ba kali ke perthai ke dei ke ai kacing sarong thala syapang kacing sarong thala syapang kacing sarong ke dei ke kacing ichli kaba ublai unam sau tenat dan le rum khamar ju pikir mau ba ublai ushop no yusoi dan na ka khet ke ju men ba hai bangi pulai na ka kitab Israel no ba khasa pencem kata ba unda ulur syai no ke syam ba ublai ushop no yu na ka khet ke ju ka dei na ba kwa ban long halor ban yu ublai re uni wangal udai kang chi thau ju ublai re kwa ban long ku ublai dei na ba kana kata ublai ushop no yu na ka khet ke ju namar kata kum ki bangai nyim dai ban sarong lupa ya kaya kala syai tang tigi chu sarong yang kala syai ngala syai da la biang ka kam ka jam ngan le kumta ngan em kumta ngan le kumta ngan pule ngan plet por ngan story ha bang dia olong engineer bang dia olong IS bang dia olong kita ke ba phir mo re ken mau kedon kam pak ka chim chungi ha bang kwai kita ke bro kita kamat ban IT ha play mar ublai chungi bang isap ni ulong ucu menen menta bersyukur kibab cukup ulang ucuk menen mata bat iban sawan nimar kata kemau ba kacing sarong kadai ke weka kapan ichili ha khamar chong play kemau bau probab salaman uang ba kacing sarong kalam haswa kacing cot te hana ka por ka kelmat kaneka step ka matang ora ipi ko weka cing thukana bala don way tau breu ubalai pule Bible College ula syam sipun ha kicing hikai ula yo sipun ha kicing nang kicing tep abai dai ka kitin ke joglai bola yo kicing hikai kiba pun chat ha bulan ha ka balang ka chu ada boleh ban pule ban graduate kata ka chu pule chu ulet bah ka balang ka chu usngau lokno hero bha ta usngau khan bha la de mar bangai bangare bastat bani kini kibai ban aba udannya kata ka donu kacing snow sarong kacing snow khalau ka chu ha ka donu ka chu kaba hakawai kapar ulet pat ai kacing hikai nene kacing asrok nene haka ministry kacing kaba udan kaba wang ba hakata kacing hikai kacing wang ba ko para bangai ngadai ubreu bala ban pule ya kacing coblai ngadai ubreu bala nang bana para pentibet ya de kakam coblai ngala tiplot ya kacing coblai uyang wei sama bala khamrang ba uang to no hikai kaba piong kaba phi phila tiplot ka kting choklei to cher kerteng kisan hajar nut ki bau jisu besa phila ban cher kerteng kisan hajar nut ki bau jisu besa kaba nomor kata cher kerteng ye kita kisan hajar ki bau jisu la besa une brio bal ban pule utang yong ngai gador kala dur dar bat ni sitai sis penekam cingam dur ko batang yong nak syuman lai gunung ngan ai kerteng wei ke bau jisu besai kini ke sana cha kalau ke bae mar kata ken mau ngi kum ki khun ki chau lai kum ki no yalam balang kum ki no yalam balang la kolong ha ka balang kum ki no yalam ka ching sen sabla kum ha ka ching sen kan thai ken mau wat ai ba ka ching sarong ba nga ngala kham te ba bani ki tai re ke mau bo pol ka ai bo pol lu kai sna Filipi ba ba ta nyong pi ki parlo ki ba kham ha bani la de nomor kata sisen ba pila sarok kacing lanot kelawan kacing bijung pi sisen ba pila sarok kemut hak baju beriu unum la banyang dalai leruin nomor kata kan jadi kacing hikai kacing bijung ladang ilong kita kinong ilam balang ladang ilong kita kinong ilam kacing sen sama kacing sen kentai balang ilong kini kinong ilam ki Sunday school kenawat ai ba kacing sarong kan kiuskong kacing bijung pi bangang latip kamaha bari kita hare ladang itlan kum kata kacing long ken mau ka balang kan nam san nuru da lai ru kan nam san mar ka don ke kacing pam bar kacing sarong ka don ha kacing ko chongi kum ki bangai mar kata ken mau ai ba kacing sarong kan kius kong anda pakai kacing sarong ka kius kong hang ta ubri sahab bai da lai ru nam la banjang ha kacing sarong mar ken mau ba ubri inshallah yo saitan ka khat kacing ka dai kacing sarong ka ba ubri ru hi la do trai ka kam choblai la don ka mensit kacing sarong un ha bai mar kata don kami kacing kum ki bangai husiar hai le bangai laken na kani kacing sarong kabate kabakhum ya kacing ni kabak up kabak ke sadong ya kacing chuni kum ki bangai ni emang kani ka pathai ngimla parai ni emang ka family ni emang ki paramachan ni emang ki brio ki baya trai kam ya trai cham
kibaya try business mo pinya kendu icat kibaya pergi cat pada lagi cat kibreu kiba pincam teng apa anda bawa beriu mo Nomor kata kawai kepada kong kalau ba wat ai lada kaspa kabangi idom kan pin kius kongi kata kolong keba usai tan ayo lupa ya sim jeng pi nomor kata kemau kum ki bangai her cika tham jing snoret her cika tham ka jing snoret cika jing snoret kana ba sim jeng pi dan long ken keba ba kaba nang ting shan na kawai kepor sya kawai pat mat kamat kabangan pusan berpi kamat keba khadu akan kepor kolong ba kum ki kestan ke besisha ngi ban em kum ki kestan ke besisha ke bagi ban em kalau ba ni dai ban kop ya ka jinglong ka chong chi skres ha ka jing ko chang pi ni kamel da bagi long ki khun ki chong blai ni kamel da bagi long ki ta ki nombor ki chong blai ka don kami bangin kop ya kres ha ka jing chang pi ke mau ba pol ha ka shi jong u shi nong pilipi a ki nong kala tia nong balai khot ka ba nyo namar kata kat ki bana phi ki ba pin bab ke sao kres pilok kop ka nyawai ya kres Ilokop kan jauh keras sakai, ha kacim cungi. Kai kata kacim kup kacungi kadur kacung keras. Kadai kau bani kau kadai kai. Penmelian yang ada syah kacing riu belai. Penmelian yang ada syah kacing riu belai. But ni dai ban kup ya kadai kacing long riu belai ha kacim kacungi. Ni dai ban kup ya kadai kacing im bacing long riu belai cungi. Tangah kasih sendai bagi dam cing cakri. Antara syah ilalet trai ilalet cikikam kacungi. Ilalet nak kadur kacing long riu belai kacung belai. Ni kupat ya kadur kacau kepercaya ke bangi cukup bergasni. Nomor kata kamla panlong hakacing kacau pi. Ba kacing long riu belai kacingi kadai ban kup ya kacing ya kadur kacing long riu belai kacing cungi. Badai ban kup mana kasgi. Larangin kup mana kasgi kup no kibreu ke ya kata kacing syai kacing kres kan teng shan hakacing kacau pi. Nomor kata pohal wahai kacing tu show Timothy wang ba penmelian dia syah kacing riu belai kabadan ni kacing mentohai kaban sawan lagi penmelian dia bat em kacing kabreu belai teng hakani kasi kaban tapat pala tang syura le tang ladang ila persamba ila em syaba kani kaperthai ladang ila snow thu ba kani kaperthai kabangi ya kamla ban ai jinghon jiksuk ini ladang persamban kelahan ona kata kai kaperthai kipala kani oga le hok kata te oga le hok tang ban le ban ya ba man di rang ban ni shu Kata kami pat nak kiparlok teng bursin haki beri kipa ritmen sem bagi duk cingkerman. Nomor kata ngidai te bagi ngidai te ban ha ban ngidai lari ki ong bagi dek kipa hok ngidai te nomor ba. Ubelai la dat ai te hangi ka hok duk bang langit. Ban pedeng kuras konong pat em ubashman ka cim cungi. Teng ngipat ngiduk men sem nak kiparlok yang ta. Akala hok mo teng kata kare kigetir kipa keni lai. Nomor kata kadang kame ya ka cim kucang cipi. Bagi kup ya kadang kacing orang riu belai, hak kacing cuma kacing pi kau masih. Dari kup ya kacing orang riu belai kacing cuma kasih kata akan kau warak, kacing sobha, kau warak kan ya kau bayi kup kan ya kacing long, kacing ya kadur, kacing cheese plus hak kacing cungi. Bat kau pat ni dai, banlong kacing ubi syaki pat. Apa hipulai nak syaki pol si syaki yang goreng kalau kau ar kau kau kasan, mau pol wah itu bentar apa, pilong kacing ubi syaki way. Abang ni persang ban penan kami kesan no apa ngi penan kami kesan na teng hapor ba shit mo teng glass mask up kacing cungi ha kamat kacing ha bangi ai kesan kacing smash up kacang lo bila sma pada kai dah kacing sma ke ba ubi nada hane ka por kena ne ka kamera mo hane ka yeng ka ba kentang chontra nada kan ai kesan kan sma lo gi pi baro nomor kata ke kacing lo kacing pi hatu na kacing pi pa ukres rasma ne na kacing pi kata kerja cingkeli ke ba pencuba sinat hatu nangi pas mayu smas app na sma ubi na sma tung na kaba kumno kecing sma ada pi sma ke ba ubi ba pi kop kan ya kadur kecing long rebai na kata kecing long kecing cheese kus kan kaba udang pikir mau bau cheese kus udang hanya pertai walong ha kan uksa si pot ha kecing bicangi nomor kata kadang kami bangin teng kecing kibri yang ba ngin bot ya kecing hikai kecing cheese kaba ha Hari ladangi persangi ban apply dekat download ke cungi bangin persang ban buat ka ya kacing cisu ke shisha. Hari ladangi IT par hau belai ya kacing om dan kacing hau belai kalau ke basuk ha ban buat. Ya kacing hikai ke cisu ulah hikai ya kacing pi. Nomor kata ni dai ban kup ya kamil sim badai ka download kacing sauret kadai kan kawai na kacing long ke bau cisu plus udang
Kena bu Yesus ka gospel Matius kena ka khat bai khat ba ar puna ba to hikai phi nga uba lui ba uba ret ka danut te prisiam ka cingja thai mar kata ka don kami gi bangin hikai no Yesus mar Yesus dei uta master uta uno hikai uba halat ta ya ka cim ka jongi bakat kan ka nuksa ka cing pen I ka cingui ka cinglau ret ka cingu ka ba wan kan daladesh ne perthai baru hikai mu iki ki bangai ki cingui ki senran ki cingu bakin long ki bas ngauret lada ngilong ki bas ngauret ke mau bakai cing ka don ka nong ka bakrau ka nuksa haba phi pat ya ukso haba ukso ulong bastat ha bangai cipat ju haba udan wei ukso bakam he ju usno thu bakana ka bor ka ba udan umla ba yela percaya ujulan no ukso ucupen khit dong ucupen ret ya de untuk ukso ba he unum dai ju piji kata nomor kata ka don kam ya ka cing ka chong chong phi haba ngidan ni em gi ya ni perthai ke mau bagim dai bandan ka cing so krau im dai bandan ka cing so krau bat ka wei ka warai ka nuksa ka cing chong phi Sising haba ngajau buat way parlok ti baju nya kali ti kawan nasor nya kali pada hang nya kali ngapai hati po nyomer ti ha beren ka Air Force pada beren ka tu ka Air Force ti layak suti ha tai skuti wan put na den jonga I hon tit chitit ti ngapai na sa kelas lai I haba I hon sipang te lasang man pas na kay lasang man overtake yang mo lasang man pas nga but kali ka banganya kali ki batmai mata pala khamher ha but abang lai in sa kelas ni la chan pas ihon sipang teng ka don ka men sim ching so sarong takum na wi ni ber iwan kop nga ba he ka don te ka ching so sarong hadu kata ka don te ki kali thmai mata ni mo marsen pandai ki thatian ki furkian masun play sultor ka kali lahir bah masun ai kata ka masun pede thakiar bat ai furkiat masun dai 5 kiat kut la tebe shu bat han anda bang lapoi ha kata ka ha bodon itu spipikan nga pencam bara bang pencam to bri bod bod skuti wan bod pene din khit yang pedur ade kas ngoran nga kas ngoran teng nga kala beliau kan ngene bandan gitu komersim sorong bangan yo kampit bet kiwai bangan siapa jur hikiwai kata pi ai kata ka don kamil sim ka cing sorong kana ba ki bri ki yaro pun ka cing sorong ka ki wala nomor kata ka don kami ka cing pi ba ki bri ki yaro ai ka buram shograi tinde ban pedang mangi lagi pedang mangi tak mot la alam baklah ka cing pi nomor kata don sai na preng pi ki banyak kali pi so thu hai kata haba pi don ha blok haba pi yan da haba pihak dah blok teng ngilap pun sitom hata na ulan ke blok ke baginya teng one ban overtake one ban tendung smart teng hijuk dong hijuk kita cucian kata ke bang cucian teng ubri dan jengmut ai tau sing overtake ngapat ngadong nomor kata kamdei kacing ki bagen long kum kata ke nuksa re idot kami gede ban pendret apa pihak dah surok habi pendret ya dia uncudan kacingnya seni banu nomor kata kan ke kecil hijau ke Yesus hijau ke cuci kalau lagi lama bener jalan deh hakules inang ruban bener deh kiwai ada ni snow crowd hal deh kemut kecil snow crowd kan tray dah kecil cuci beri nomor kata dan kami kecil cuci pangin bener jalan deh hak mak cuci beri bat kawai ke nuksa ke menora apa yang cuci ni kapor ba hak kita kawai ke sinong ladan wai ta wai beriu ba lalong kristan padahal ba lalong kristan kecil cuci hadin kelano usai tan loyo ban bat ni ka chim chu loyo ban te ban khome ka chim chu bat kene ka ching long bas ni ka chu ka penlong ban isi no wat iki paramarcang ki chu uru bat isi no ya kita ki parabai ki badan bat uru merkatakan hadu bau dayap kan hadu bau usai tan dunia ban glum teli ya ka chim ka chu hari ka basno si ka bau usai tan ui tan shintur ya ka mat ka phap la banut ya ka khli ui tan ka shintur pitip kai ka daw ka bau Boleh sultan ui tang shintur nomor tang na kali karme shintur ke sigi isma krista kaba kamet ke sigi pak kamlong kakum kali ke shintur ke bangi kran nomor bunsin ka shintur ke bangi kran bunsin ni syukur ya ka chong ka dolo nomor kata kadon kami ka jim ka chong pi wat ai nomor kata hakane ka por kane ka khlemat ka mata yit yela de kum ki bangai kiba iya je ke chong utrai yo bangiru ngilong
kibasma Kristan ta nagar meng sitor kata kamet ke cinglong cingim ke malah kasi kabangim pen pau pa dikata ke cinglong Kristan balai kata ke cinglong nang buat pa sisa ka chungi kabama ko kibangai lara ka cinglong Kristan chungi nilong hakata kurukom namar kata kadai ka ublai kwa ka cing changa chungpi bau jisu lon ban pedem ka cing changa chungpi umlai tang ke sintur raya kamet ke chungi bar koi ujisu la thang samai ya ka cing ka changa chungpi hakane ka por barah kene ka khlebat kene ka step kamata mar kata ko ki bangai yit jala de kene ka por khlebat kene ka step kamata kali jala de hatong ngalong Kristan bokum do hatong ngalong ka cinglong Kristan ka cunga kalala na bolong ka nuk saya ki bai pa ne ka cinglong Kristan cunga ngalong ma cun thut ki bai kata kadai mar ngayo snow bahai ki haki balang ki cungi ki dom teng ki priu ki ba dai ne ki balang khasi ki ba dai ne ki bai per ki balang gilas dang te banwan cinga seng ka balang ka bang idon teng lupa ka cinglong ki cingem berka akor ka basniu ka cungi ka ba pen i ki sok ki cungi ki ba syaba teng ki priu ki saliano ban long ki nang bur jong kres ngakan mau ka bai ka story ka jong matma kan di itu pa matma kan di udai uno yale ban wara ya ka cingalo ya kari umat makan di udai ubriu baju so tanat bahan pule ya ka ne ka gospel jong Matius ka to ka cinga thu khana halor ulum ucu so tanat bahan pule ucu i bahai ki hikai jong Jisu reha ka bai ka sgi ulale hakol kata balik ban aten ya ka cinga sang lane ka convention ka bai ka yimane haswa bonru hata ka cingkhang yimane wadan ugat ubab yu barhu pat ya kata kariam ka chung ka ba ibet ya u bonru syapo barulah pa barulah kentai dari utang nak kariam ka ba chung dai na ta kadau ka pa pen ya umat makan hi barlong kum Kristan dai na ta kadau kan umat makan hi wang gi kikentin nga i ni ki hikai ki chung Jisu nga isi pada ki Kristan mar ki Kristan kim em kum kamon ka chung play kim em kum ka tin ka chung play ka ba ki pule kata ka dai ka ba umat makan hi Ukraine baru wah hari ka quotation ka chung mar kata jit ya de ya ba ki bai ki ba wan chung Kris tang na kadau chung ki long mau chit thut kalau ka ba mai ka chung chung ya ban ai ching khan ya ka taru khamar chung play ha ka bai ka sing mar kata ha ka ne ka por ka khlebat ka ba menta jit ya de war ai ba ka cinglong Kristan chung phi ka long kuma ki beri yang Kristan kenam syaitan ka kam kata te kada ka ba snosi ka thang ma la ringi snow kuma ta ki kintin kai ka dau ka ba pelong pat ki ba kin kran kum ta namar ki dai ki i ka kam ka cinglong cingman cungi ya ka kam ka cingim ka cingi ka mana ka si kim ya dai ka mon ki jong lai namar kata ki beri ki yok ha ban kin thau ha ka cing phi phi syam le ma da ki beri ki kran ban ya ka cing jong Kristan cungi la ki kran ban ya ka kertang chung Jisu phi ha to phi pang le me ka men sim ha to phi pang le me ka men sim kata kadi keba ngai ya snow ka chim changa nak tak hai kemen si malah ngai ya snow kum kata lari ki dan ki brio ki bakran ban ya ka balang ka bangi dan lari ki kran ban khanta me ya uji skus no brono bade mchungi nomor kata ka tan ha ka chikta ya ka chim ka changa chung ya ka chim ka changa habang ya snow kum ya kita ki kentin nomor kata habakum kane ka por kane ka khlemat kane ka step kamata yit yala de wadong bangang olong Kristan lai phau nam ngala he alasan re yit padal re hato ka cingem ka cinglong ba ka cham sim ka chong phi hato ngila san em kuma ka karta perkasan ne ka cingem ka cinglong Kristan cingi ka sa beta ka chu ne kiu hier kam hier yo bangilong kum habalang ka balang laudi ke ya ka bau Jisu ukran ong ba hier em shit em susai blom na ka cingem changa chong phi ngiem ka cinglong Kristan cinga ka susai ka cingem ka cingi ka susai blom kenal kau Jisu keren ka gospel ka siti ka kitab simut pawang ba ngasa prena ka wi kasi nomor kata yit jala de ka porum ta yit jala de kembang ngala kam jala de bagalong unang bu chung Kris kembang ngala kular na do ka bangaher siya ka umcing penotes bangan gongo yo bangan long unang bu yu chung amdai tang sitang po re hado ka cingem hado bana wai do kada kut ka cingem ka bangang long unang bu chung Kris rehat topan ngilaan em ban follow leneng ngilaan em ban bot kita ki kintin ke bang ngila kular ha kamar ke jong Kris lada ngila ban bot kita ki kintin yero utran rei ke ba pat ni ba ngimla ban bot teng ake jim chungi ni orgi ha wi sutut ni bakala kaktin ka thle ke bang kiran ni thok ni syukor rei kum ki bangai warai ba habangi ha ba ka pop warai bangi songsa par ha ka pop rei yang nang ta pen thamai la de yang berkelah ke momot nak kata kebetan
Khang bau blai unyo ban thau thamai ya ka ji im ka chonga chong phi nga kan ma we ka story sapang David David ulang wei ubreu ublai ulang ba nga siap ya David kum ka donur ka chonga hadu ka tha ka bau blai ulang David re ublai David pat udang ngap ka pop ban ya kelem bar ka tengah chong Uria ka bang ka bet siapa wala ka taru umde tang bau kelem ya ka upanya ru wan ya ka tengah chong ka tha ka pop ka bau David ulai nomor kata udah pen apa neu na than wan man ai ka ching slok yu apa wan ai ka ching ka tau ko chung na than yu debet ya kita ching bakla ka chung udah pen usngau thu ya ka deh ka sam ka ba san thuai ka bang siam bau debet bang ba wat sim ro i man sim ba khu nya nomor usngau thu ba ula le ke ka pop ko long percaya blai ulala ke borok bolong against ke bolong dia kaman ka jauh belai nomor kata ugiang pat sai sisi pat ui noi kita ke borok ban ulat chacan jauh belai ban yam ban khatur pat ban doi na du kamen sem pat noi kita ke borok ke cinglong ke jauh nomor kata ka cing cingiro yusngau thui la de bang ngila kamil de bangilo ke kestan re ke cing cingi pat kadang ya contribute la de kidang ya im bang ya lom pat ka perthai kidang ya khle chak tung ngila khle bilai pat kide ke pat ke cingem ka cinglong ke perthai ye de la de ka por ka mata ye dia lade hakane ka por mata baka don kam yang abang pinya pher ke blang na ki blang murat ki bayong ki blang ki lang ki don kam pinya pher ye don kam pinya pher ubangai bat ubangai gimle banyak khla lang nama kata ka don kam ya ka sim ka chonga champi kum ki bangai ya ka bang don kam kan ya ka bangin yai yai pen thamai na ko wei ka por soi pat ya ka sim ko chungi khang ba ka sim chungi kan long kan kum ka mon ka chau blai nama kata ha bukum kan ka por kan ka khlim kan ka step ka mata apa pipu son ba big pie ya le ba phila kular ya le bangan bur yu chiskus bangan long ka bangan bur yu om dai kan tang sitang por re bangan bur yu hadu ba ka chim ko changa ka dawai na ka perthai nama kata ha pi ruai ka tu chirwai ngala kut chimot yu chisu ba kan ka por kan ka mata nga khat ni na lam chirwai ben lam ka chirwai ba kan plet chimot ya le hatu nga ka chingem ka chinglong ka ching kam changa ba long kum kristan ubashisha hatu ka ekin ka chim changa ka bangan dai ban en hatu ka chim changa ka long le ka nuksa hari yang kasam nengkong ay penggelong kuduk sah yang kesam watang hayang kesam gimla balong kuduk sah kemelokan nyelang balong kuduk sah ya kayang kesam kemelokan nyala balong kuduk sah ka balang nomor kata ka don kami ka chim chonga chimpi ye dela de hatong galong de kuduk sah ka babha shiki wai pat hato ka kipi ka ha ki wai ki pat ya ka chim chonga hato ki yi ne me okres ya ka dor bhabri ko chong kres ha ka chim chonga ne ki yi ya ka wai pat ka don ka ba ima ba ke ba ikin sha ha ka dor ka chongi nomor kata ka ba unor sim sim urhai kin bawang ai ba ka chim ba bre ko chung Jesus kan kop ka chim ka chonga chong phi nomor kata ka don kam ya ka chim ka chungi habkum ka ne ka por khle mat ta ye jala de bla plus no tho ba phila ha ba ka ta ka pop phila ha ba ka ta ka chim ka chinglong ka ba phi phila le ka ba no tho ba kamlong shisha ka ba pun so bhai blai ha ka ne ka step mata ka don kam bhi ba phin pha shi blai bar ka la ka mot bar ai ti ha blai sa shi tin pat ba blai yo nya ban kam ka ti ya ka chim ka chong phi ya ka ba blai yo nya pan ban nya beng sa shi tin pat ya ka chim chu phi ya ka ba phin long pat ku mu khon sarang auria ubla ngar shi ka pop ubla im ba lembar ya kerthai ba ka perthai wan thai par sai sitin baru pa priang ka chingman ite pa ala dang iru kum ha ka por ta ala dang don preng chogi haga ka por ka khlibat kam ta ki balong ba ka ta ka chinglong ka kum ka ta ka chinglong ka don kam ya ka ching ko jonga chipi bagen wan kum khur salang auria bagen wan da ka men sim ka da ka don ka bas ngor da ka wan da ka men sim ka ba ai ti ha blai bagen e no ki ke bro ka ching ka perthai bagen but ken tang yo Jesus Ketika na ila bangal long kan Kristan Mesya kumno kan yang lapan long Kristan Mesya maka pop padang don ka chingla bangal dang le ka pop padang long percaya blai kumno kan yang lapan long kan sa chiki bai katahan kan kini ka baktai ka ching hin ka porta apa bidon kumi kata ka chingkel ba kya ka don chumi wan pan ai ti show blai met kan sim pendem lu dia ka mat ka jong dia blai bong blai yu jo ban kana bong blai ban jo ban nya ka ching ka chumi bong blai yu jo ban kam ka ti ka ching ka changa chumi sai shi sin pan bong ban ai ba ki bor choba man kin te kan mega chim ka chumpi re ala yo men se mo ala yu Jesus Christ sa char ka don ka chumpi ba pin sa sham shi shai ka ching sok ba ka ching sok ke na ka perthai ke bagiem ka ching sok dale le ke na ha ban yo ka perthai re ka ching sok par ka ba Jesus hikai par kuran ka chimchi ba ka don ka ba ka ching sok ka ba shisha ka don ka ta ha Jesus Christ
Pada kan kapor, pada kan kekelibat ke bamata. Alas sedang apa yang cuci pisau, kum kata kacing kita pakai apa yang cuci. One IT show try. Agar kapor kelibat kemata. Pendamil kacang kapan saran darun yang dia kemana kacang lain. Bangan eroi kayak kurang kacang pertai. Bangan bohot yang mereka try bi. Berkata kedan kami. Bangan bohot ikunuk sah kemagi senarai kacang Jisu. Habau Jisu ukhan iki. Harus jaga dunia, membagi yang tong dah kah, bolang ipi, bolang iyo Petrus, iyo Yohanes bercakap bahwa, aleh tu bot nadin canga, apa kila eroi kejar, wajib paju, wajib kalih kecuru, ki eroi kita kebra kecingdang kecing kecungki, bagi bot yo kres, ngiru hani kapon tapi dan kita kecingkin pakai kabas nom tu pakai pop kadang pan kaya kecing cumpi, bisno tu pakai pop kadang yai trai kecing cumpi, bisno tu pakai pop kadang pop kabang yai temrau si yai temrau kecing cumpi, tapi dan kami kata wan mana IT shop lain. Kum kali kapor kelmar kemata IT shop lain hagal kapor mata ini lagi yang bandar wai kali kacuai ngelakut cimot ban boy Jisu jit jalan hatong ngalong sisa ne utau nang bor chung Jesus Christ lagi dua kali kacuai plat cimot hatong ngalalah ban boy Jesus Christ bangan phai dia so hapre kecing la hapre kecing terjo ki ma puncak ki ma pur kam bangan phai dia bangan bor lagi kiwai kimtra lu manga marwai kan bor namar ngosgo tho badai tahu Jesus Christ ka tong ka ciem ka bom chikot namar light no Jesus Christ om don ka bai par kacing om don pat kacing ka bom chikot re kacing sok ka bom chikot ka don ka tahu Jesus Christ to ilai benyar wai ka kacing wai ka ba kani kacurwai kebangilan wai mata ngalakut cimot sedin ka perthai hakma kali puna rei dana seda preng chopi ka por pisko bakali ka perthai ka babi ka kani ka perthai ka dang yang khmat chopi bakali ka perthai ka dang te da khomi ka chopi ahila dio kresang ka por ta bon yai ka chopi bon ba bidan ka ban e roi ka thakai bro ban bon ka perthai sedin barang sedin ka perthai hakmat ka ding pra bangan bon ko yau kresang ka chopi ba kumbai pai chu kai nga ba hagai ka ka bamin boleh kau yang boleh kapan kata haru kadai kebang ai api akan kapor ta ngai kacing ketui kacing chopi lase bidon kum kata kacing lo kacing ko chopi lu kadai kapor ba kadai ka khalat par kadai kacang ni kadai ka no phai si ko ta bo di kong shoy boleh kapan pun sa syam kacing sok kacing chopi nomor dai tahu Jesus kadang kan kacing sok ka bom chikot de don lase na play chopi bidon kum kata kacing ket ba khia chopi wan man ai ti utrai pelanjut kacing chopi nomor Yesus ko hukum kibre dala dai ngenam la ban pelaj ke cinta merau juga pop ngis ngau thu ngemla ba yela percaya soitan ngis ngau thu ba ngemla bagi ni yang bila percaya ke pop ke bayang kemat jungi nomor pa mana ke sini ngangop ngale ngerti kaju golong silong teng gilong ke bau Petrus wan ba ukusniang ulai per kusum kete bang uksong dengan bahaya syaka pre kaju teng ka jing ko jing gilong kata ka jinglong ya kai ka bangila bersua mentapa gisang man bhut dan le dia kan sedor kum kata kadang ka cinta je khub je phi wan pan IT ho lah ke ka por thun ban dalon ta tu ni lai pan ruah ke ka chumar ka pelet chimot ke la de ka chumar bangla khut chimot ban bodi Jesus Christ bangla khut chimot naru ka bangla kha na ko ber musim bangla khulat ban bodi Jesus Christ ahi ba kata ka kentin ke ka pikulan nu kan ko ka pilaya te kulan bodi Jesus Christ kata kan karya dur ni kan bar ka chim ka chunga chumpi tu ni ka por ni ruah ke ka chumar ngala khut chimot ban bodi Jesus Christ kadam bhai kadang bhai wala kici sibur kici per chokwa